U Jisu Khrist u nongpynim u jong nga bad jong phi. Ka ktien ka jong U Trai ka ong na ka Rom 10:13, u Apostol Paul u kren, u ong ba uno uno u briew uba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, yn pynim ïa uto u briew. Bun bah na ngi ngim treh wat tang shi kyntien ruh ban ong Jisu ïarap ïa nga. Ïa kiwei pat, ïa ki MLA, ngi ong ïarap lem seh, ïarap lem seh baba, ïarap lem seh bahep, ïarap lem seh ba MLA. Ngi ïa ki briew ngi lait bha ban kren, ngi kloi ban rung sha ka ïing ka sem ka jong ki. Hynrei ïa U Jisu, shi kyntien ban ong Jisu ïarap lem ïa ka kam ka jong nga, ïarap lem ïa ka ïing ka sem jong nga, ngim treh ïa ban khot kyrpad ïa U Jisu. Ïa kiwei te ngi lah ban khot, ïa ki briew te ngi kloi ban ai ka por, ngi leit sha ka ïing ka sem ka jong ki. Nga kwah ban ong ïa phi, kim lah ban ïarap, ym don mano mano uba lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Na kata ka daw, ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa nga ïa phi. Tang U Jisu Khrist, tang tang ngi sngew kumba ynda la don pisa, o nga lah ïa ban shim dawai, o ngan kamai bha, ïoh ban shim dawai ki khun, ïoh ban thied kata ha ïing ha sem. Kita baroh kin ym pat lah ïa ka ban pyllait luid lane ka jingpyndap kaba shisha. Ka jingpyndap kaba shisha dei tang U Jisu Khrist. Lada ngi khot kyrpad ïa u, yn pynim, yn pynkhiah, yn pyndap ïa ka jingdonkam ka jong phi, yn pyndap ïa kiei kiei baroh kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw nga sngewbha ban ong ïa phi, ko ki paralok ba ïeit, to ngin pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. U Jisu u ong wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit ha nga, ong U Jisu. Na khih khuslai, wat ai ba kiei kiei baroh kin pynkhuslai ïa phi. Uno uno u briew uba um don U Jisu ha ka jingim ka jong u, ka jingkhuslai ka long blei ïa u, ka pynleh kulmar ïa uto u briew, ka pynim kulmar, ka pynkren kulmar, ka jingkhuslai, ka jingsngewsih, ka synshar ka khlieh ka jong u briew. U briew u kulmar ka jingim ka jong u. Na kata ka daw u briew u poi sha kaba tuh, u briew u poi sha ban pynïap, u briew u poi sha ban knieh, u briew u poi sha ka jingïania ka jingïamai. Ka daw ka dei namar u khuslai ïa ka jingdonkam, u khuslai ïa ka jingei kiei baroh kiba jia ha ka ïing ka sem jong u. U ïohi um lah khlem da khuslai. U briew baroh um lah khlem da khuslai. Hynrei haba U Jisu um don ha ka jingim ka jong u, ka jingkhuslai ka jingim ka jong u briew ka pynlong ïa u briew ba un leh lymbiej, ba un leh kulmar, ba un leh thurmur. Nga shem kat ka jinglah ka jong u Hitler ban pynïap briew da ki phew lak ki Jiw, ban ïa compare bad u mynsiem ka jingkhuslai lane u ksuid ka jingkhuslai. Ym pat ïa kot bor bad u ksuid ka jingkhuslai. U dang lah une u mynsiem ka jingkhuslai ban pynïap briew da ki phew klur, nga lah ban ong, ban ïa compare bad u Hitler uba pynïap da ki phew lak ki Jiw hapoh Germany. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, tang U Jisu u ban pyllait na ka jingkhuslai. Tang U Jisu ba lah ban ai ka bor ha phi ba phin jop ïa ka jingkhuslai na ka jingim ka jong nga bad jong phi. Jisu u ïathuh, nga nga long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. U Jisu u ong, nga long ma nga ka lynti. Dei ma nga ka lynti ban leit sha bneng. Phin ym lah ban poi bneng da kawei pat ka lynti. Phin ym lah ban roi ban man, phin ym lah ban im kata jingim ha kane ka pyrthei da kaba suk kaba kmen lada phim ïaid lyngba ka jingim ka jong nga. Bun bah ki briew ki leh da ka lynti briew. Ban riewspah ki ïaid ka lynti briew. Nga kwah ban ong ïa phi, lada U Blei um ai ka bor ba ngin ïoh ka spah, phi mat trei shitom kano kano, phin ym ïohi ïa ka spah ha ka jingim jong nga jong phi. Hynrei haba U Blei u ai ka bor, u shabi ban riewspah, phin shem. Phin shem ka bor ka jong U Blei kan pynroi, ka jingriewspah kan don ha uta u briew. Hynrei ka pyrthei ruh kynmaw ka lah ban ai spah ïa u briew. Hynrei ka long kumba long hapoh California, ka pyrthei ka ai spah ïa ki jaitbynriew California shato. Ki riewspah ki biang ka ïing ka sem ka jong ki. Hynrei ka pyrthei kumba ka ai kan shim noh pat tang shi khyllipmat. Phin kylla tpei lut baroh, kan ingkhong lut baroh. Kata ka dei ka jingai jong ka pyrthei. Hynrei ba U Jisu u ai, haba U Jisu u ai ka bor ba phin ïoh ka spah, phin shem, ym don mano mano ba lah ban knieh kynthet na ka kti ka jong nga jong phi. Naba U Jisu haba u kyrkhu, u weng ïa ka jingkhuslai, u weng ka jingpang ka jingshitom, u weng na kiei kiei baroh. Na kata daw to ngin ïaid da ka lynti ka jong U Jisu ban riewspah. To ngin ïaid da ka lynti ka jong U Jisu ba ngin koit ngin khiah kran. To ngin ïaid da ka lynti ka jong U Jisu ba ngin ïohthiah suk thiah saiñ. Namar ka ktien jong U Trai ka ong, U Trai un pynïohthiah suk ïa kita kiba ïeit ïa u. Nangta Jisu u ong, nga long ma nga ka jingshisha. Nga long ma nga ka jingshisha. Kane ka jingleh sngewbha pyrthei kam dei kaba shisha. Kato ka dei ka kam kai suda. Kato ka dei kaba long durbula. Kato ka long ba dei duplicate. Ka jingleh kmen kaba shisha ka dei ha U Blei. Nga mynshuwa kynmaw, oh, ïa leit picnic, oh, ïa shad, ïa bam, ïa dih New Year. Ngi ong, oh, ka jingkmen kane, ka dei ka jingkmen kane. Pleng ong ynda nga la tip ïa U Jisu, kane ka dei tang ka durbula, ka dei tang ka duplicate kaban pynkmen tang halor ha sla. Hynrei shapoh dohnud jong nga, nga shem ka jingsngewsih, nga shem ka jingsngew long marwei. Nga ong pleng kane dei tang ka duplicate. Na kata daw U Jisu u ong nga long ka jingshisha. Kaba shisha hi, ba ngin ïoh ka jingkmen kaba shisha hi, dei U Jisu. Ba ngin ïoh ka jinghun kaba shisha hi, dei U Jisu. U Jisu u ïakynduh ïa kawei ka briew ka nong Samaria. Ka briew kaba la bakla ka jingim, ka briew kaba la klim, ka briew kaba bun lok. Bad U Jisu u la ïashem bad ka. Kane ka briew ka la pdiang ïa U Jisu. Kane ka briew ka la ngeit ïa U Jisu. Bad U Jisu u ong ïa kata ka briew, ka por ka la poi bad ka la poi mynta keiñ ba ki nongmane ïa U Jisu kin mane shisha noh, kin leit jingïaseng, kin leit jingïaseng shisha, kin da rwai shisha, kin da duwai shisha, kin da leh bha shisha. Bad kata ka nong Samaria ka la pdiang ïa U Jisu, ka la leh shisha kumta. Ka la long kawei ka nongïalap hapoh ka shnong Samaria. Bad ka la leit shisha sha shnong jong ka, ka la leit ban ïalap shaphang U Jisu. Bad ki briew ka shnong jong ka ki kylla ka mut lyngba jong kata ka nong Samaria, ka briew kaba la pdiang Jisu shisha, ka briew kaba la ngeit shisha. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ko ki paralok ba ïeit, lada phim pat pdiang Jisu shisha ka jingim jong phi, ki briew kin ym lah ban pat ngeit ïa phi. Ki briew kin ym pat ngeit ïa phi. Ki briew kin ym lah ban shaniah ïa phi. Ki briew kin ym lah ban trust ïa phi. Kin ym lah ban ïeit shisha ïa phi lada phim pdiang shisha ïa U Jisu. Ki briew kin ithuh ïa phi tang lada phi tip shisha ïa U Jisu ka jingim jong phi. Kane ka Baibl kaba nga pule, dei kane kaba pynkylla ka jingim jong nga. U Blei jong kane ka Baibl uba long U Jisu, dei ma u ba pynkylla ïa nga. Nga long u briew ba leh kulmar, mynta nga sngewthuh. U Trai u la hikai ïa nga ba ym dei shuh ban leh kumto. U Trai nga kwah ba ngan long uto u Khristan uba shisha. Kaba khatduh ka dei, U Jisu u ong, nga long ka jingim de. U Jisu u ong, nga long ma nga ka jingim. Lada phi kwah ban ïoh ka jingim ha ka mynsiem jong phi, ka jingim ha ka ïoh ka kot, ka jingim ha ka ïing ka sem, haba don ka jingim ka don ka jingkmen, haba don ka jingim ka don ka jingsuk, haba don ka jingim ka don ka jingroi. Bad lada ngi kwah ïoh ïa kata, U Jisu u ong, nga long ma nga ka jingim. U kren na ka Ïoannis 10:10 u ong, nga wan ba phin ïoh ka jingim, ba phin koit phin khiah kran, ba phin roi phin manbha, ba phin ïasuk, ba phin ïatylli ha ïing ha sem, ba phin ïaroi, ba phin ïakmen, ba phin ïasngewbha. Nga wan khnang na bynta kata, ong U Jisu Khrist. Na kata daw, na ka janmiet nga sngewbha ban ong ïa phi ko paralok ba ïeit, ngi donkam ïa U Jisu, une uba la wan shisha sha kane ka pyrthei. U wan shisha, u ong nga wan khnang ym dei ba phin ïa jot ïa pra. Nga wan khnang ba phin ïa biang ïa bit. Nga wan khnang ba phin ïa roi phin ïa manbha. Nga wan khnang ba phin kmen ba phin sngewbha. Nga wan khnang ïa kata. Bad ka jingwan ka jong U Jisu kam kut kumta. U da shah ïap halor ka diengphna. Uno uno u briew ba pynkheiñ ïa ka hukum shnong, ïa uta u briew dei ban kem, dei ban pynshitom ïa u. Bad kumjuh ruh, kumba pynshitom ïa u briew ba pynkheiñ ïa ka hukum shnong, ngi ruh ngi la pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei. Ngi la long ki nongpynkheiñ hukum. Ngi la long ki briew kiba la leh pop. Ngi la long ki briew kiba jngai na U Blei. Ngi la leh pop, ngi la pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong, ka bainong jong ka jingpynkheiñ hukum ka dei ka jingïap. Ka bainong ba la sngi shane ka dei 450 shi sngi. Ka bainong jong ka jingleh pop ka dei ka jingïap. Bad ka jingïap kam dei shaduh dujok, kan sdang ka jingïap naduh khyndew. Ki ong balei kumne, balei kumne nga jynjar sah, balei kumne nga pang sah, balei kumne nga duk sah, balei kumne nga long jynjar sah. Ka daw ka dei namar ngi long ki nongpynkheiñ hukum. Bad ïa uta u nongpynkheiñ hukum dei ban pynshitom, dei ban pynjynjar. Hynrei ngi ainguh ïa U Jisu Khrist ha ka jaka kaba nga ma phi ngin siew ïa ka bainong jong ka jingpynkheiñ hukum. U Jisu Khrist halor ka diengphna u u la wan ïa ka ban shah ïap na bynta jong nga bad jong phi. Na kata daw kane ka kabu ksiar kaba kordor eh ïa nga ïa phi. Ha ka jaka ba nga ngan shah kordit, ngan shah pynshitom, kano jop kan synshar ïa nga, kano jop kan pynshitom ïa nga naduh na khyndew. Nga lait namar nga la pdiang ïa u Jisu naduh kane ka khyndew. Na kata daw ka jingpdiang ïa u Jisu ka dei ka jingïohnong ha ka jingim jong nga jong phi. Ka jingpdiang ïa u Jisu ka don ka lawei kaba phyrnai. Ka jingngeit ïa u Jisu ka don ka lawei kaba phyrnai. Ka don ka jingkmen kaba phyrnai. Phi don ka lawei kaba phyrnai. Phin roi, phin manbha nyngkong ha ka mynsiem ka jong phi. Bad U Blei suki pa suki un ïoh ban kyrkhu ha ka trei, ha ka ktah ka jong phi. Lada phi pdiang shisha ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Lada phi pdiang shisha ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Nga sngewbha ban ai khublei ïa kane ka por ba phi la shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ngan duwai kyrpang na bynta jong phi ba U Jisu u pynkylla ïa ka jingim jong nga u briew ba la jot ba la rem. Un pynkylla ruh ïa ka jingim jong phi. A Blei, nga da angnud, A Blei jong nga. Ïarap lem ïa ki khun ka jong me, A Trai Jisu. Ki don ka jingim ka jingïakynduh ka jong ki. Ki don ka Trai ka jingeh ka jingleh ka jingim ka jong ki ba ki ïaksaid ka jingim ka jong ki. Kim lah da lade, A Trai, kim lah da lade. Ki wad ïa me, ko Jisu, ki thrang ïa ka jingpyllait ka jong me. Ki thrang ka jingisynei ka jong me. A Trai, kaba me la wan ïa ka ban ktah ban pynkylla ka jingim ka jong nga. A Blei jong nga, isynei ïa ki khun ka jong me kiba sngap ïa kane ka jingpynsawa ha kane ka por. Nga la kren ïa ka ktien ka jong me bad nga ngeit ïa ka Trai ba ïeit jong nga kan ym long kaba syrei, A Trai. A Trai, nga da duwai men kyrkhu ïa ki. Men kyrkhu ïa ki, Trai, kiba sngap khamtam ka ktien ka jong me. Men kyrkhu ïa ki, Trai ba ïeit jong nga. Ïa ki paralok baroh, ïa ki Jisu kiba sngap, A Blei jong nga. Nga duwai, lehse don hapdeng jong ki pang ki shitom, A Trai. Pynkhiah lem ïa ki, A Blei jong nga. Lehse don hapdeng jong ki, A Trai Jisu, ki don ki hiar ka ïoh ka kot, A Blei jong nga. Kyrkhu ïa ka ïoh ka kot ka jong ki. Lehse don hapdeng jong ki, A Trai, ki don ka jingkulmar ka ïing ka sem, wanrah ka jingsuk ka ïing ka sem ka jong ki. Lehse don hapdeng jong ki, A Trai Jisu, ki don hapdeng ka jingsngew long marwei, ka jingsngew shah ka kyntait. A Trai, wan ban shem ïa ki, wan ban pynkylla, wan ban ai ka jingkyrmen ïa ki, wan ban ai ka jingsuk bad ka jingkmen ha ka mynsiem ka jong ki, A Trai.